Kajingla Bampatiao Jonga Khasi Hills Autonomous District Council halor ki mat jingdawa ki balabu shipos ngi khammenshwa kala penlong ka hinyo trap National Youth Movement HNYM bantur syaka office Jonga Council haringkat ki plakat nalor ki sur jingdawa Kajingdawa jong kani ka seng ha ka saw tarik unai wing arhajar pusau kadai ban pentrai kam no ya ka section 3.1 jong ka land transfer act khat khandai spa nyo puar bar yagini ki mat jingdawa ka HNYM kala dab ban ai por shitayo bar ka jing bam yo jing penshai kani ka seng ha ka no pai sgi jong ka khat saw tarik unai wing arhajar pusau ka bakan thop na do ki noi lam ka seng haringkat ki dkhon kila lei bantur hadu ka khardop nar ka badai ka jakarung jong chief executive member ki MDC bat kinong trai ka council Habakran sikilat pathai kubor uba Marshal Nonglat Vice President Ulaong bag jingbam patiaw ka council halor kani ka mat kawanra jingmai ka khandau ka siap namar hadu menta kidang don ki bar jala ki bayo ban thiet jaka ha ki babon ki jaka ki badan ha kani ka jalla nalor kata Ulaong ru balada ka council kamle ai halor kani ka jingdawak na kalyang jong ka seng kan om khi na kani ka jaka Yaki Mandar, Yaki Mandar, Yaki Mandar. Yang ini kalau ini kuat kan orang boleh. Kamu tanya ini dan ini perform itu tidak jangan. Tapi kalau minta mau pilih kit kan. Kadang kamu mentah banyak keren, nomor bala ada bupor ada air kecil baru dah. Bupor ada baik terlalu baik terikam. Kaya kejenggut juga di sekolah. Ini aku. Lantak apa? Ini kamu menunggu soal macam ni. Song ni tengah suar busuk, ambil cuma. Belum sudah itu am. Setelah kita. Seng ni yang nak kita hendau ke siap. Pateng jong kun jong ada ide nak kita cuma. Kedai. Ka jingwantur jong seng mentah ni po. District Council ni kalau kamar bala shitayo mentah ni nak debu ke jing thwa. Shitayo kam jen suat. Ni nak debu ke jing thwa habai dai bat ka jing yo thiet jaka bian jong kini ki mender ni kita ki nongwai ha ki than madan liteng bat sibun tli ki jaka kumba pi yoi hang ni po shlong jingi kala bun ka ti ki jingi dia thiet ti ni la debu ka jing tha habai dai bat ka kani ka ban pentrai kam no mardor dia kani ka section 3.1 jong land transfer act 1972 hang tu kala de kdau sai ba unu nongwai la ni utau non tribal umla bu un thiet ya kinu ki jaka ki bahap apa ka schedule area ngila ada biakran ya kata batku ni kami apa yang kedua UCM tu kesini ya kedua ubak pensengan CM ngila ada biakran ni kita ngong paj ba ka jingjia kadi kata ubak ka bakia nang mata kalawai bat ka pateng dong jat penrio lasai raja ba badan labun kini ki labun ini ki mendiar hang ni apa jaka ka jongi labun ka jakatit kuma pilai dan istiat hang ni apa India jongi pilai ihi kiba labun ni la du ki jaka kila du ki jaka du pa kila kala nongwei kala ka jong kari keling ba jong ka jing bam sim khia jong district council ling ba ka jing telat jong jing terikam jong district council kani kawan kebu ka jing ma namar ba yang mentahi ke mopi ka thamar wat chathia kala lej bun ki jaka ki bladap thiet ki muslim bun ki jaka ki bladap thiet ki ni non tribal ki ba ki bun jat ki jat benrio ki ba kimdei ki nong song snong ki ba pura jong ka jalang mikhlea di haka section 3.1 jong ka land transfer act 1972 pila UI berkala de keren sai hang tu ba na du usnem khat khnai spa nyu ku ar salian onam la dalilai riam bandi ki jaka puta la ding khando ko siam sa
ki non tribal di mentah kumbang UI hang nia kidan ki bala ayo pataro kita ki non tribal ki batit ya ki jaka joki haus nem kendai pusau haus nem kendai penriau te kata dei go la ba la de penkeng depa ya ka lan sarang te hang tu ro ka kedau biang wat ya kini ki non tribal ro ki bla de don ka jaka ka ba nadu snem kat kendai spa niu puar menshua ya kita ngimla su banle ai namar hak tu keluarga patmi kini ka ki hanrai hang tu la de penisai bala kru sai ba omlahi wat kita ki non tribal ki beren kita jakar ki mlahi bakin dia sha ki bam dai ki try jelala ni ki try muluk te kani kalau enggak ikai ka ba pendam bat ka ba pensat ya seng hadu bengin dapai ban wan hang ni ti kumba pilayu kumbangi la de kran bat uba penia bat uba pensengai mentu sengiro uang ban hana ba ngihap ban khat ya kita ki diu da kata diu proses da kata ikai haba pila de bi direct kalau ada sai direct ba ini kila de penkeng dikena ya ka an jong ke district council ikamat maki kila di ban ngat baik direct baik hak saja ke district council ka di ban khat yaki halor kanu konong rem ka ba pio ya kani ka jaka pumnu pila ban yo ya kani ka jaka ban kanu kam kini ki kot patagi kai ro manu ba isu ya pi le se ka dei nak po ka hima tani le se ka dei no orang ba snang le se ka dei nang nu te kum ka district council ngi nang ong ba ka jingdan jong district council ka dei na menta banyada yang ki beliau ki barit pat ki minority baang tak daw ka sarkar India ka saay ka district council i autonomous district council hapo ka jala ka jongi namar ngidan si ngidi ki beliau ki barit pat handing ngidan la ka jong ka kariti ka sensyar ka khadar te kumbai pila juyo ihi baka seng ka juyang hi ha ki buntli ki daw ba ka dei binam tak khandau ka siap banyada hi ya ki kendau ki siap ni ya ki jaka ki puta naka benta kalawai bat kapateng jong jat bendiu te ka sanghi kan ya yang nong rembai hakani namar ka an kala adan kamdan kamsu bandaya keren da kumai pat tharai kini ki basang hang ni ro ki di ki bastep te la rakim tep ro nga ong hang ni ki MDC ki CM ki rang basnang la pim ya tep habai de kini ka an wan hapo office jong seng office jong seng semua yam ka kloi ban tuition yaki lani ban pensutu yaki halor ka jingdan jong kini ki an bat kumno bangin ya bangin pendia ya ka khendau ka siap lani ya kita ki jinglong kerpang jong kejat bendiu jongi hawai mo ha tu singi bangi kendu ya uba PNCM ba priat CM keren sai ngi uang ba hai ka don ka an gamta tang ba uang hana ba hawai ya kani ngi haban khot ya kita ki rang ba snong ngi haban khot ya kita hana ngi haban ya kita ka diu proses ka kai haba pila de bi bala de penkeng de pa ya ka an ada penkeng de pa ya ka an jong district council hang tu la de mention clear ba menemla ban dia tiat hakim mendir henry balikan hak bandadan kita ke diu proses kalau along no kum ni kan haba penyap yu beriau menta 4 kem yu beriau nama latip bu penyap beriau tama 4 kem hak call explanation swa bu pensai swa banga penyap ne ngali kumta ka an kam di benong kumta ka district council ka dan ka jong kapawar kumnu pakan le pakan jerat sunan ya kita ki jaka ki badan hang tai khenang ba ka lawai bat ka pateng jungi kan bat kan ne kan kadang don ka khendau ka siap PE hi ba ka jat beliau kadang kala ka jat beliau hi ka bamtan syu la ka jong ka khendau ka siap la da GIA nang ni na ka jaka jungi subu la sai ka singi sa ingin pat ki kasi ki jongi ki badan sakaleng kari India ki basa stu ki wat ki badan sabar la da jan kanu thma la ni dan kanu ka jingi ha bakut ka singi kinwan kin ha ban wan pat hi ha ka kalung kumba ngi li pat si yang ka kemi hi kan ka ju hi kan kani ka di ka kemi jongi kani ka di khendau ka siap jongi ti ngin nam tan lat hi bangi li sai lat bangin wan pat bai ha hala ka jong kari ti hadir nang tangi kendu sa yo namar bau ong ba ka pha bai kendu ba ti bor pathau uba dei UM jong kalan ngila li kendu yo ba ti bor pathau ngila kan ba ti bor pathau hak tu singi par uang ba ka siti ka pat poi hu ti uang to ngan sa sim kya ha bai ka ni henrei ka jingbu por jong sang kumba bu hanyau singi menta kala pai hadu si paus singi hendengi kami i kanu ka action ba district council ka sem te kam kani kal ka pelong ka sang bangin hak ban wantur hang ni bangin pen kendet ya ki ba pihak ban le ai habai dai ni kala don kejingnya keran hang tu ki ong ba u CM ru umdan atau deputy CM ru umdan tingi kali sayo UM u badi ban pai ya kalan pitar ki ong ba umdan dalada umdan te kemat ngingin num ki nang ni tat hadu ba kanu kejingnya keran kaban wan bangin suktu ba hoat nak kalian ke district council kala sim sisa ya kani kejing ujor jungi persya ya kita ki mendiar ki ba wan tit cakah hang ni pok jala jong Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya